Ka jingïalehkai football ka dei ka jingïalehkai kaba pynïatylli ïa ki briew na kawei ka ri sha kawei pat ka ri. Ka dei ka jingïalehkai kaba pyndap da ka jingïeit naduh kiba la khynnah haduh kiba la rangbah. Bad ngi ju tip ruh ba ka football ka dei ka syiem jong ka jingïalehkai. Kumba ngi ju tip ba ki nongkyrshan napoh ka ri Bangladesh ki ju ai kata ka jingkyrshan kaba radbah bha ïa ka ri Argentina. Bad kumta ruh ha kane ka kynti kaba mynta ki la ai kata ka jingkyrshan kaba pura, namar ki tip ba ka dei ka jingïalehkai kaba khadduh ka jong u Lionel Messi ha ka jingïalehkai jong ka FIFA World Cup. Kaba kham phylla shuh shuh ha kane ka kynti kaba mynta ka long ba uwei u doktor jong ka sorkar Patuakhali u la pynbna ïa ka jingshakri ban pynduna dor ïa ki nongkyrshan jong ka ri Argentina haduh 50%. Bad na ka bynta kito kiba phong ïa ka jersey jong ka ri Argentina un ym shim pisa. U Doktor Saiful Islam Roni, uba dei u medical officer jong ka Mirshaganj Upazila Health Complex, u la pynbna ïa kane lyngba ka jingthoh hapoh Facebook ha ka janmiet jong ka sngi U Blei. Katkum ka post kaba la pyllait hapoh Facebook, la ong ba ki nongkyrshan jong ka ri Argentina kiba leit ban phah sumar ha kum kane ka por jong ka jingïalehkai jong ka FIFA World Cup, bad khamtam eh ha ka jingïalehkai jong ka ri Argentina, kin ïoh ïa ka jingsumar ha ka dor shiteng dor lane 50%. Bad na ka bynta kito ki nongpang ba phong ïa ka jersey jong ka ri Argentina kin ïoh ïa ka jingsumar kaba khlem jingsiew. Ngi la shem ïa kane ka sienjam kaba kyrpang ban pynpaw ïa ka jingïeit jong ngi ïa ka football bad ka jingkyrshan ïa ka kynhun ba ïeit eh jong ngi, la ong Doktor Roni ha ka jingkren. U la bynrap ruh ba ka jingïalehkai ki kyntiew ïa ka jingïadei paralok, ka jingïatylli bad ka jingkmen hapdeng ki briew, bad ba ïa kane ka jingpynbeit kyrpang la thmu ban ai lad ki nongkyrshan jong ka ri Argentina ban ïashim bynta ha kata ka mynsiem. To ngin kyrshan baroh ïa ka kynhun ba ïeit eh jong ngi, bad ruh ban sumar ïa la ka jong ka koit ka khiah ruh kumjuh, u la ong ha ka jingkren. Kumjuh ruh Doktor MD Habibur Rahman Khamashwa, uba dei u doktor uba shemphang ha ka liang ka jingshitom bad u assistant professor jong ka anesthesiology hapoh Patuakhali Medical College, ïa ki nongkyrshan jong ka ri Argentina ha kaba la pynduna haduh 50% lane ka jingsumar kaba shiteng dor ïa ki nongpang kiba wan ban phah sumar da kaba phong ïa ka jersey jong ka ri Argentina. U Doktor Habibur u shim bai sumar mynta 600 na ka bynta ka jingphah sumar hapoh Greenfield Hospital kaba don ha ka thaiñ Kazipara jong ka sor. U la ong ba ki nongkyrshan jong ka ri Argentina kin siew tang 300 ha ka por jong ka World Cup. To ngin sa ïashem pat ha kiwei pat ki khubor kiban sa wan. Khublei shibun.